hadin bagi dong yalam jongka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Nongpoh Circle kilala ba ka advertisement light kam kabala pelait da ka office u Deputy Commissioner Ribhoi District Selection Committee DSC Ribhoi District kabala pelait ha ka live hoi trek unaitung hajar pusau baladon sibun teliki pos ki bala pelait na ka banta bantho ki exam bat ka wei naki ka kantup lang ru ya ka wei ka pos kabala tip kum ka soil and water conservation demonstrator junior 1 level 4 kabala light south teliki pos kat ba ha ka public notice kabala pelait pai ba ha ka khat new trik unno pra hajar pusan kada ka office Deputy Commissioner ka Ribhoi District kabala pentip halor ki tarik bantho ki exam DSC baper ya ka te ka pos soil and water conservation demonstrator junior 1 level 4 kim shimla panmi bantho ya ka exam lani laban ong bakate ka pos kala shuja klep no kumta kin nong yalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Nongpoh Circle hapo ka jingyalam usamla precious khamdej kum u president ha ka jia sanran lang u vice president lembat kit khot menta ka sngi ka sautrik rumphang kilalej bania kendu yo Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Abhilash Baranwal u IAS officer u balongru kum chairman ka District Selection Committee ban kedeu hakmat yu ya kite ki jingduna habakren segelat pathai khubor na kaliang usamla precious khamdej kumu president ulapan pau ya ka jingsngeu khia halor kate ka jingle torti ka district administration hakaba na kaliang udisi ulaong bakane kala bande na kadaw jong ka technical problem na ka NIC hakapor bapanmi ya kate ka public notice Shushu ulayathu bana kaliang Deputy Commissioner unsa simkhia ya kani ka kam bat ulayathu ruba kate ka post soil and water conservation demonstrator junior 1 level 4 kin sapenlong ya ka exam ka bakarpang hadin bala dep tho lugia ki exam jogi post bala dep penmi ngi na kaliang jong ka FKJGP Nongpoh Circle hadin ka jinglap jongi habide bat kani ka exam DSC hakaba kadon ka way ka post jong ka soil and water conservation junior haba ka kam kia ka pos kila pelai hau Julai harga apsau tang ba hakene kan notification ka ba kita supply dang jan hau new kanyo trik jong Desember ki claim penni ya kata ka teng ka list ka ban thot lam ta exams te ni nakaliang yosang hadin ni lalap ya kata ka jingtuna bagaja kan ka pos tingi la wan dan kendu ya audisi bat benpan jing pensai na ba un batai yangi ba beli kerja kan ka pos haba naptakan ka soil water conservation kadon kumbah du sau pos ka beja te hadin bangilai kendu ya audisi la ai ka jing pensai wang ba kadon kata ka technical problem ka ba thut na kata ka NIC te long ba kat kan ka district administration kadang dan kum kita ki technical problem ka ong ba kamla ban handle kang kita ki problem ki barit ma te lada nagala jongi kaseng lada ngimlap ya kum kinde kan ki pos kala suja ai gam tu bat lada kumne kan le ka administration kadar kamut ba kan du jiksanya na ki pait ba bat na ki khamtam ni na ki no ki samla wat kam wat jam ki badal hane ka district hi bar ko we ingil ngi kan tujur ya ka district administration bane chmat kam de shu ban bakla kum kine ba lengba kini ding bakla ka de penbej ba kanom ja shu ba ngir kanom dan jing thu chu nam taki samlawat kam jam hakane ka district barak goi lalu kata ni wanro boong ba unsa penlihat nak kawai pakai exam hadin bala adab begini ke exam barak ba unsa khot dak kawai ke exam yaki kandidat barak de bat habide berkata ru ngi nak yang seng ni wan ban keliru habide ba kumno ban bakat no baki select kita kandidat seban poisa kata ka personal interview de habide kata audisi ulong ba unsa u batai yang ong ba ka day 1:6 mo ula batai kumta emot ba kasyong hakijak laga jong ka kriteria de bat audisi hi ula ai ka jing sai bong ba unsa le ya ka ba dengkam bat ba ukularu bakani ka exam BSc kalong ka balong transparency bat kanomdon ki kita ki ba jing le thok ni ki tingi nakalang seng ni scam rajing penya jong disi ba kan long sisa gumta ngada kamlong gumta mat pangi nakalang seng sa sim pada wi jam namar ba ka jing kerdu jam gumde isa ki ba de hok ban yo ki de hi ban yo om ba ki ba mde ba hok ban yo ki chu yo rung bat chukli dor te tang tahin nakalang jong seng ni